Ha kejuk ke bagi khun Samla kia be ke jingstad bat bon ke Pep Skul Noh tang Shiteng por ki sha beiñ bat sha ñiew po la don uwei Samla ba wala daw la Pep Skul Noh tang ka Class VIII hynrei la ieng rangbah pat ban long ka Nuksa ki bon kiwei pat ki Samla jong ka shnong bat kumjuh ya ka jylla baroh kawei. Udiu Samla ubah RiKhasi channel kan hynrei ke khana ka basngutan chapi udiu Samla Albert Roni Ramdi na ka shnong liar khla hapo ka bharambong Community and Rural Development Block Ribhoi District. Samla Albert wala daula hab an Pep Skul Noh Shiteng por hynrei la kujing mut pat bo unum le ran ya ka ieng kasem la ne ban chutrei bella kat ka bayo. Ulai ieng halaki jong ki kijat dak basdang dak kampri dok kha. Samla Albert ula sedang yakni ka kam house nem ahaja khatsan hynrei tang apo san snem lingba ka jingtre shitom bar ka jing shampang jong ula la ban penyar yakni ka kam sheki kam rap kam riang ru. Habide bar gani ka kam ri dok kha tengah sedang kumba arsnem laisnem haswa. Habide hi baka jingthe dok kha sambai te ngasuthe hi khendiat kumbai kaduna hi kergom the namar ba mensua au arjar khat ñiew khat phra tengisu yele so ai khwai bum to te hadien unu arjar khat khandai tengla sedang ban the sambai khambon bat ngala donia ta ka jingtmu ban ri gini ki dok kha om ban ai khwai hynrei ban penhe pensan bat ban pada kila he yo ban di no hagini ki shnong ha khamtam hagini ki yo shnong ki jungi. Nakawai kapung gabola sedang ti akasnam arja khatsan mentau niu Samla ula dan haru santali ki pung dok kha ula la pen kha sambai dok kha haru ñiew hajar tali tang mentah kasnam. Hadin bangla persyang ban simkhia ya kan kam ri dok kha hading beliau ban training lembaga niki lembaga maupun institute de hadin ba ngaya ilti habide ba kan ka kamri dok kha ngasem ka jinge hi ka long ba nginom la ban penroi la nginom la ban peniar kam ka dawi ka long ba ngimnang ban le ka breeding de ha ka jinge ilti gu jonga nga persyang ban le ya kan ki breeding ya kini ki common cop kini ki khad de ngala persyang ya ibarit hynrei nyu iba kani ka jing persyang kalong ka baseso te ngarang don kata ka jingpu ban le saya kiwei pat ki jai dok kha ban persyang ha kini kisnem ki ban sawan kum kiwei pat ki jai dok kha ki bodon kam ki injection Karbanang ya kisnem Samla Albert ulanang yo boy ya ka kamri jingri ha ga bola peniar ka kamri jingri jong u shi ka kamri snyang ban mentau ri hadu khandai tali kisnyang kasnyang penkha snyang sambai bat snyang kapa. Shushu na ka kamri dok kha shi ka kamri snyang uniu Samla na liar khla ula kner kti shi ki kamri siar bar ka kamri paro ula ri palat sanphot li ki siar bar da ki spa tali ki paro. Long nakaliang ka jonga bala persyang ban ya akan kelenti habide ban ni kamri dok kha tengah kentu ya ki para nongrep ki bari ya kini dok kha ba tongin persyang banri lane ban sumar gi dok kha khlang bangin la ban penmi haki yew lane bandi hakini ki local market ki jongi lane haki yew shnong ki hak khlang bangin la ban penmi haki yew khlang banginom shane haki wei pat ki jylla Ka jing pulut po jong u bar ka kamri jingri ka pelong pat u ban iej e kamariang bat mentau la thung ding baroh saudong kani ka jakarap jong u bar kini ki ding ki kintu bru ye ki ding da wai ken ban Nagade ka kamri jingri usama kumbau la kut jingmut ula basa bat yarap e ka ieng kasem bat shibon ru ki wei pat ki badan kam e ka jingerap jong u. te nakaliang ko jonga kum Samla bala persyang ya kan ka kam te nga kwa ban kentu ya ki para Samla khamtam ki Samla ki bomdong kam don jamba warnam du jinggermen wala pheda nang la start ba tong persyang badiang halaki jong ki namar ba larang yang halaki jong ki larang i 3 stom
kalat hi kan pli bat nginam long kita ki samla ki ba kerduk kam kerduk jam lani ngilong hi ta ki samla ki bedon ya ka jingkermen na ka benta kalasai. Kani kecing tre chitom jong new Samla kala pelong yu ba Bramley wan bantai lingdo baru ba Alphon Carson tiu General Secretary ke Hills Farmers Union ban lej ye kenduk kerpang yu haliar kla. Dengan sohun kemen sem ban yo pe ikna Samla kemuniu jongi ni syong jam jonga ba daki ketila jong kam non bai rak banu no penmi na ka jing risnyang la thiek skutar la thiek laptop la thiek ka mobile they school ru kami open dep they drop out hynrei ki pun kena nangi pelada PhD lada master mentah pergi on unemployed youth tu ni hab ai training keken mo apa ni ka school ru pa pendap mentah apa la thau kam ya bun kena Samla shnong then the la ban multiply yung new Samla she's passing te kami khlek along ka jylla ka bruk spa tam tingi dei ban promote mo yung new Samla jengi dei tang hari la jong shabar kari bat sha kiwei ki di pareng ru khnang ba nyok man sem kiwei ki kena kumune ne kiwei ki shnong on yo hikai nyok kren ngatharai na ka Hill Farmers Union ru de man yalam lang baba pen scam iki unit ya ki circle kleng khnang ba une de success story jongi on I man sem ti kena kiwei ki namar ba Daun new la ban ne balai kim la ban ne RiKhasi kim de ki bape de tang ka jing minat ka jing tre shitom ba un besai la ka yeng ka sam but ya kiwei de ban I man sem la